Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. U Bah Banshailang Marbaniang u chairman ka AIM Meghalaya u la ong ba ki paidbah kin ym thep vote ha u snem 2028 lada ka sorkar ka pynbor ban pynrung Aadhaar. U la kdew ruh ba ka kongkyrti synshar jong ka ri peit peit ka dei ka bynta ba kongsan tam ban pynshisha ïa ka jinglong nongshong shnong jong ka India ong donkam ïa u Aadhaar. Ban ïoh jingïarap na sorkar, u la kynmaw ruh ba wat la ka Supreme Court of India ka la batai shai ba u Aadhaar um dei u bynta ba kongsan ha baroh ka jingbriew, hynrei ka sorkar ka dang pynbor ïa ki paidbah. Ka AIM ka la kyntu ki MLA bad ka sorkar ban ai jingpynshai paidbah bad haba byrngem ruh ban kyrpteng ba kin mih sha bynta ha ki election 2028 lada ka sorkar kam pynbeit ïa u Aadhaar. Kmie ki kpa, phi dei ban tip kaei kata ka inject. Lada phi leit hapoh ki PHC, ki CHC, ki sub center, lane ki hospital private bapher bapher ruh, yn ym dei ban shah ban ai ïa ka HPV vaccine. Namar ka HPV vaccine kan sa wan hi ruh kawei ka bor ba kin sa pynbor ïa ki paidbah ba kin ai inject. Kata ka mut ba kin ym ïoh khun shuh. Hynrei mynta ki jubab kumno HPV vaccine, ki ong ban ïada ïa ka cancer, em. Hynrei don ba don cancer ne? Mano ba don cancer? Hynrei em, kin pynïoh cancer lypa na kata ka daw, ynda dep ai inject vaccine, phin sa ïoh cancer lypa, ki riew kynthei kiba bun khamtam, kane ka HPV vaccine ka dei tang ki longkmie, ki riew kynthei suda ngan ong, naduh 6 snem shaneng kin sa ai une u inject man ka por. Hynrei ha kaba khatduh sa shu ïap noh, lada ym ïap ruh, yn ym ïoh khun shuh pat, lei ruh em. Kynmaw bha, namar ïa kane ngi ïoh lum lyngba ka Indian Council of Medical Research, ngi ïoh lum napoh Delhi. Bad kaei kaba ngi hap ban kren man ka por, dei tang ma ngi hi ba khatduh ngi hap ban kren. Namar ngi sngewsih, ngi sngewsih da kaba burom ïa baroh khoit ki kynhun seng bhalang kiba don hapoh ka jylla jong ngi. Ngam kwah ban kynthoh ïano ïano. Ngi don ki briew kiba shakri, ngi don ki briew kiba trei na ki kynhun balang, kynhun seng bhalang bapher bapher. Hynrei kynmaw bha, ym don pat kiban mih na ka bynta ki paidbah baduk. Ym don, ym don shuh kano kano kynhun seng bhalang ka hapoh jylla jong ngi kaban mih na ka bynta ki paidbah baduk. Ha kaba khatduh ngi wat la ngim dei kata ka kynhun kaban ong na bun paid haduh katta katta, hynrei ngi dei pat ka national movement jong ka ri India. Ngi dei kata ka kynhun kaba don ha baroh kawei ka ri India. Lada phi leit hapoh Assam ruh phin lap, lada phi leit hapoh Manipur ruh phin lap, lada phi leit kum hapoh ban ïeng ban dawa shisyndon, lada ym lah ban pynduh ïa ka facial recognition technology jong u Aadhaar lem bad ka biometric system bapher bapher, shisyndon ka sorkar lada kam burom shuh ïa ngi ki paidbah, kam don jingmyntoi shuh ban burom ïa ka EPIC. Na kata ka daw ngin ym dei shuh ban leit thep vote ban lei lei ruh em. Ngin ym dei shuh ban leit thep vote. Phi pdiang ne em? Kata ka dei ka bynta kaba kongsan kaba ngin shim ïa ka rai. Ki paidbah nongshong shnong ki shim ïa ka rai katkum ka hok bad ka jingshisha. Right to life and personal liberty, right to dignity, right to democracy. Kata ka dei ka bynta kaba kongsan ba ngin shim ïa ka rai mynta kum ki paidbah nongshong shnong kiba shah pynduh khaw ration, kiba shah pynduh skim sorkar, jingïarap bapher bapher, bad kiba shah pynbor ban leh Aadhaar. Ngin shim ïa ka rai ban dawa napoh ka High Court lane Supreme Court ban pynheh ïa ka kam. Kumjuh ruh ngin shim ïa ka rai ban pynduh noh shisyndon ba ngin ym dei ban leit thep vote da lei lei ruh em. Kata kaba kongsan. Ngim kwah ban wanrah ïa kano kano ka jingïakhih. Ngim kwah ban wanrah ïa kano kano kata ka jingïabishni, ka jingïapihoiñ. Namar balei ngi ong ïa phi kumno mynne? Na pdeng kata ka paidbynriew Hynñiewtrep, ngi tip tang Hynñiewtrep, hynrei mynta nga ong ïa phi, dei sa u thlen ba rung trep Hynñiewtrep. Na pdeng kita ki Hynñiewtrep, hapdeng u thlen ba don ha ka jabieng jong ki briew, ka dohnud jong ki briew, mynta u bam doh para briew, u ïashun para briew, u pynïashun para briew, haba khatduh u pynbishni para briew, ha kaba khatduh ngan dang ïa la isih para briew, kaei kaban jia, ym poi shaei shaei ruh em. Kata ka dei ka bynta kaba nga pynpaw ha kane ka por kum ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Katno ngi pang nud, hynrei ngi ngeit skhem ba U Blei u dang don. U Blei u dang ïada. Lyngba kita ki IAS, ki MCS kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi mynta. Ki IAS, ki MCS kiba don shakum shapoh West Khasi Hills District, ki dei ki IAS dkhar suda. Hato phi ïa nang ban kren Hindi? Phim ïa nang em? Te kumno la phah da kitei? Hynrei nga kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kum ita i promoted IAS la ban don, lane ki IAS Khasi ki jong ngi, phah ïa ki shapoh West Khasi Hills District, phah ïa ki shapoh South West Khasi Hills District, ba ki paidbah jong ka jylla ka jong ngi kiba don hapoh kitei ki district, ki bym nang ban kren phareng, ki bym nang ban kren Hindi, kin don hangtei lang bad ki para Khasi jong ngi kiba long IAS, kin ïoh ïa ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang. Namar nga sngewsih ha kine ki sngi hapoh South West Khasi Hills District ki paidbah ki leit napoh Mawkyrwat ban ïakynduh, hynrei kim sngewthuh ban ïakren phareng, kim sngewthuh ban ïakren Hindi. Na kata ka daw ka wanrah ka jingeh. Ngi kyrpad ïa ka sorkar lem bad u Chief Secretary ban phah noh ïa i Madam Kurbah ruh shapoh South West Khasi Hills District lane shapoh West Khasi Hills District ba in long Deputy Commissioner. Phah da ki dkhar hangne ym lei lei. Ngi don ma ngi kiba ïa nang lehse ban kren Hindi, kren phareng. Phah da ki dkhar hangne ym lei lei. Ai kin don ki dkhar hangne. Namar ngi lap mynta haduh u Chief Secretary, haduh uta u Finance Secretary, haduh kiba bun ki MCS, ki IAS, IAS kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi mynta ki dei tang ki mynder ri suda. Ngim don shuh ïa kita ki trai ri ki trai muluk ki jong ngi mynta. Kan dei shuh shuh kan wanrah ïa ka jingeh kaba khraw na ka bynta jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Nalor ngi lap ba ka sorkar ka khlem burom ïa ka riti synshar paidbah jong ka Indian Constitution. Nalor ka sorkar ka khlem burom ruh ïa ka Supreme Court judgment lane ka High Court judgment. Nalor ngi lap ruh ba ka sorkar ka kheiñ mraw ïa ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, khamtam ïa ki paidbah baduk kiba duh khaw ration, kiba duh MHIS, kiba duh lad jingsumar bad kiwei kiwei ki skim jingïarap kiba dei ban ïoh na ka sorkar. Nalor ngi lap ïa kita ki bynta baroh khoit mynta. Kumta ngi dawa ruh na ka sorkar pat ba ka dei ban shim ïa ka cabinet decision, ka dei ban shim ïa ka bynta kaba kongsan ban pyndam noh ïa kane ka facial recognition technology jong u Aadhaar uban lum ïa ka jingim shimet ka jong nga bad ka jong phi. Ngi dei ban dawa ïa kata ka bynta. Man ka por ngi la buh jingthoh. Kumba ngi la dawa ruh napoh ka High Court Meghalaya mynta, ïa kane ngin rah ruh shapoh High Court Meghalaya shisyndon ban pyndam ïa kane ka facial recognition technology jong u Aadhaar. Mynshuwa ngi ong u Aadhaar u dei tang u Aadhaar. Ngi khlem pat tip haduh kat mynta ruh. Hynrei ynda haba ngi lap napoh Haryana, ynda haba ngi lap napoh Mumbai, ngi lap napoh Delhi, ïa u Aadhaar u dei u facial recognition technology. Kata ka mut ka data jong nga bad jong phi, haduh ki shympriah kti, haduh ka khlieh, haduh ka dur khmat, haduh ka met ka jong ngi baroh khoit mynta lyngba u smart meter. Phin sa shah lum baroh khoit. U smart meter phi dei ban tip bha mynta, u smart meter. Kaba dei ong u shi smart. U smart meter ngi ong ba u dei ba lum light, ba ngi thang light, ba siew bai light lyngba u smart meter. Ngi lap shuh shuh u smart meter mynta u pynkiew ïa ka bai light. Hynrei shuh shuh mynta ngi lap u smart meter u dei u technology, u dei u digital arrangement jong kane ka technology biometric system jong ka jingim shimet jong ngi ki briew. Lyngba u smart meter u ban sa thung ban sa lam ha man la ki ïing kiba ngi don mynta. Na kata ka daw ngin hap ban ong ruh shisyndon, kaei ka rai jong ka sorkar mynta ka wan teh ïa u smart meter ha ka ïing ka jong ngi. Ym pat don rai ei ei ruh em. Bad kynmaw bha ha kaba dei bad ka jingwanrah ïa kane ka facial recognition technology jong u Aadhaar, kumjuh ruh ïa ka smart card mynta, ym dei ba shim rai tang hapoh Meghalaya, la shim rai baroh kawei ka ri India mynta. Baroh kawei ka ri India lyngba ka Awaken India Movement. Baroh kawei ka ri India mynta la shim rai shisyndon ban pyndam ïa u Aadhaar, ban pyndam ïa ka smart meter lyngba ka facial recognition technology. Na kata ka daw nga ong ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong, ngin ym dei ban duh mynsiem. Namar ngim don shuh ïa kita ki nongïalam kiba kylla nonglilam. Ngim don shuh ruh ïa kita ki IAS, ki MCS Khasi jong ngi kiba pura, kiban kren na ka bynta ka hok jong nga jong phi. Ngim don shuh ruh ïa kita ki nongsynshar shnong lane ïa kata ka District Council kaba kren na ka bynta ki paidbah riewlum ki jong ngi. Namar ngi la ïoh kum ki briew kiba shah kheiñ mraw hapoh ka jylla ka jong ngi ba ym don shuh ba ïarap pat ïa ngi. Dei sa tang ma nga bad ma phi ban ïeng ha la ka rynsan jong u paidbah. Dei sa tang ma nga bad ma phi mynta ban dawa la ka long u MP, MLA ne MDC ba u dei ban hap noh na ka shuki lada ngim sngewtynnat ïa ka jingtrei ka jong u. Ngin hap ban leh haduh kata ka por. Namar balei? Ka Indian Constitution ka don. Ym don aiñ kaban khraw tam ïa ka Indian Constitution. Bad kata ka dei kawei ka bynta ba kongsan kaba ngi ngin shim mynta halor kane ka bynta ruh. Ngi pynlong ïa kane ka jingïalang ruh katkum ka Indian Constitution. Ngi phah ïa ka Public Interest Litigation shapoh ka High Court lane Supreme Court ruh ngin hap ban phah katkum ka Indian Constitution. Lada ngi phah ïa ka jingthoh sha kino kino ki department ruh mynta ngin phah katkum ka Indian Constitution. Namar ki aiñ kin dei ki aiñ, hynrei ka Indian Constitution ka dei ka bor jong u paidbah ïa u paidbah bad na ka bynta u paidbah.